Na kabinta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay thi baro kini gilongi khubor bam ta kasni. U President kaseng school SSE ha ka jila ka MSSASE uba Aristotle Rimbai ulapan pau baga jingtmu ka sarkar ban penrung ya kaktin khasi ban pule ki garo bar kaktin garo ban pule ki khna khasi hado class 4. Kalong ka baya ha ban wanra ya ka jingsngau ya jan. Ya katai kamat puli ketin khasi bat garu la penmi dakat nat puli puthi jong ka sarkar jilla ban penrung ya ka subject khasi bat garu ha ka school primary ha ka jilla ka jingthmu ka long baki khana school ki badai na ka jat benriu khasi jantia ki dai ban puli ya ka subject garu bat ki khana school garu kin puli ya ka subject khasi bat ka ne karu kampen ben ka long ru kat kum ka kindon bathamai jong ka National Education Policy NEP ar hajar arphong kabakwa bandon ka jingetli bat ka culture jong ki jat benriu ha Meghalaya katanat puli puthi kala idon kam kerke banthung ya kinong hikai khasi bat garu ha ki khandai hajar nruspa anrup santli ki lower primary school ha ka jilla na kaliang ulat pathai khubor habayo banya kran loong ba ka sarkar ka haban perkhan ba kan ommi kanu ka jinge namar bayo bakla kanong rem kan ta pat ya ki khna haba ka sarkar ka wanra ya kani ka rukam hikai ka bathamai kadai ban pintikna ban pinbiang ya kinong hikai yo ba kan pinkit shu ha kinong hikai ki baladan lupa kan long ka jingban khya bat kan bu jing e pat ya ka puli puthi uba Aristotle ulo ongru ba ka don kampat bandon kinong hikai ki balatben om ban pinkit ha ki ju kinong hikai ki baladan lupa bat ka syllabus ru ka don kam ban shna lupa ka ban ya hap kat kum kane ka juk minta nangta ka riti dostur jong ka jat benriu khasi bat garu ula ai jingmut bakan bha bakinne hadu ka class 5 omtang ha ka class 4 ulo ong ba ka jingnang ye ka tin ki khasi da ki garu bar ki garu ye ka khasi kanwan ra ka jingya jan bar ka jingya teli namar bakan pensuk ban ya sam jingtip mar kelyang kala dei ban ai jingero ya ka sarkar ka blashim ya ka sinjam kat kum ka National Education Policy NEP lingba ka 3 language formula ka baong banalor ka tin phareng ka don kam sa artli ki tin la jong ka jilla pi hakamai dei bat kane ka mat nakaliang jangai personally nga iwa kami kam dei su ka badang thamai mo Bling ong ya kane pila dang ipet na dalam bakla mga ya kane la introduce da ka government of India haka National Education Policy ka bala punmi husnan kakandai sa pandu hokra ba ka government of India ka introduce hangto ban kam ya kane ka 3 formula language mo ka bang yong ba hato ka baong ba nalor ka katin English ba Hindi on kuntut la sa ka local la ni ka regional language hanto mo tabat kabangi la practice ro baro sikata nang ong ya kane ke namar ni la dang ya ka English ro ni ka high school khasi ro ni sim lo kata Hindi ro ni sim tika ba thamai menta ka ba na kaliang jong ni honorable chief minister Isar Konrad ki sangma ila wanra ya initiatives ban introduce ya ka kantin garo haki khasi ba ya ki ke kantin khasi haki garo tingi simba kanero mi iba ka de ka kandi ka sinjam ka babha bang appreciate ya ka government ha ka bai dei bar kani ka benta bat ka barang perskem susu ya kani ka long ba la ngi pe ya ka National Education Policy arga arto na kalian ka kala perskem susu ya kani mo kala bu priority ya kani ka ba ong ba dei ban introduce ya kini ki local language dan ki regional language mo ka bang ong kamtam hakini ki low grade kan abang ong low grade kamu kini ki low primary but upper primary level dan ipik kat kum ka NEP ada ko angto ka government of India ka ong badai ban introduce na do class 1 hado class A dan dalam baklama ngamo te ay ka ba nakalim to ka sarkar Meghalaya pat ka ong ba ka introduce do class 1 hado class 4 dalam baklama mo te kabang idon ban ai jimut hang ni kalong ba kan bhasubun la ka sarkar Meghalaya ng ba education department ka introduce ya kani nando class 1 hado class 5 blame ong ya kani na marpi kani ka stage kadai ka stage ka ba karta bagi kena kadai do lai hado nyew le pras nem damo kadai ka stage ka ba
Kai ka bang hikai kibat bet sebab kajabing ke. Lang hikaya ka badai lani lang hikaya ka bomdero kibat bet sebab kadai ka foundation stage ngala pano. Mo kadai ka foundation stage. Tingi ki ajumut ba lolong ba yu ba kin upgrade ya kan ka kelas number 1 hado 5. Kata kadai point number 1. Point number 2 kabakong san hang ni iba apakah government ka introduce ya kum kini hikay ke batumay te ngintip la ka government kala long ready ni yaki manpower mo habang ang manpower tadi kino hikay pi habang isim ya kano kabaya day pat ka banwanra ya ka taka quality education yo kana kusan hiday mo hikay telang kren ya kani kadai ketuk kebayar ba sti tungi dadang yung mo kanu kita ki language teachers dadang ipet what ya ka ya Hindi teachers ro kita do na apa benta dadang pila ya ka survey pinla pa pun hi kini ki school ki bomdon yo Hindi teachers tamba ki don ya ka Hindi subject manu ba la sim be yutu no hikai balong lalong additional burden yo pe la sim be kumto tangban suong ban patatu ka subject kanum sa thali tiandai ingin sengba bang introduce kanu ngidai ban buka target ka ka bangi achieve na kani ka bangi introduce tingay man don ban ajimut kalong ba the government ka ban make sure ba ki qualified teachers ki ban don kabamut ba unong hikay uban hikay ya kaktin ranlaw day khasi uban hikay kaktin garo uday bandon nani unong hikay uban hikay ugaro uban hikay kaktin khasi uday bandon don paket nang bakan don kanuka no ka jingtu ma kumaong manne balada kam don kum kata yo ba ka government kan ay additional burden yang kino hikay balada lopa di pesutu i video i problems jong kino hikay kiba ngindom kam su banang batay tada kidang ay additional burden sa itay subject ti hangka bangin achieve ya kata ka goal ani kata ka target jong ngin achieve kan sulong leno ay kani ka introduce ya kani ka hikay ka ba thamai nilai iba kau ke jumlah sarkar ban kampen Tibet kampen jenai ya kikitin lokal mah kikitin tengrai itu ni nama hiya kejelas ni dan artai benda ukasi ini ya udah sigaro usim dia kikitin garo on sini usim dia ni lase dah kampen yak ni kan wanra kecing penjajan ase akhir bangsa bang harus mencakap ni suka benang hatu kan ni kecing wanra yang sekarang official hatu menyapai hatu ono kan dai ka solution ipat ba ka solution ia kinu hikai ase what ia ka dipadan ro kunu pi ma ka merits ka bangi yo nang ni number 1 hi kuma mane ha saya kan ni lade ban le no menno baleng o ya kan ni bi to menta kadang don kacing dawa jungi menta ban pendrung hak i schedule ya ka kentin khasi ka ban ayat dulu mencuba garu kidang bor hadin ma tiladang ila le adu mencuangi pen seluruh ki school ban ngin hikay kini kentin jungi khasi bar garu kumbale kejela neighboring state mo bajana Assam ka pen seluruh ban hikay kentin Assamese wana chu ainuksa tikala rung hapo ka i schedule mo jong constitution dari India tinggi ya kami hati syara de ban le adu menno kan nadang ina adu menno yo ba kentin khasi garu jungi kala rung hapo i schedule kata kalau ka we ka merits ngai number 2 ma da ka jing wanra jong ka government ya kan ka jing hikay ka batmai ba garu un hab nang ya ka kentin khasi dan khasi hab nang ya kentin garu kam wanra kini kata ka jing ida pi habang ong wanra ka jing jan ka ban number 1 hi ka deka kentin ka tele communication kadang nang banyak communicate nuksa mo pi garu mga khasi ni susyo ko ni suyo pek kini we menang te tinga iba kan wanra hi tu som slam ban itu ya keten khasi tu jong ni mo keten garu ngam dan ai ban keno ya no kadang ong kade hi ka jing bakla jo baro lang hi habat shi mo ngin don ai ban keno ya no la kede ka kini ka political point of view dan ni kanu bentar ni ban control ni ba kuno kadai hi ka jing sim sting lang jong hi baro kata
Tiga ka ba ni idon kamba mentah ba wanra ko government company maka ba ko ba mentah ko long ba the government should make sure ba ka syllabus le ka curriculum ka ba ka frame na mentah kini ba wanra ka jumika ya kuntik khasi hagi garo ba ki garo hagi khasi kini ki curriculum ba syllabus kidai banya dai bat kan ka juk ka ba ni im ta kita point number 2 kita ban make sure ba ka custom ka culture ka bangi ni practice ka dai ban don kenya tok syllabus lemar ni asti makala ngiri uspa pati ka tradition ka culture jung ma ti hendrai lada ngim hikai na do tenrai pingip tip wad yang aro la pikeli mendangangam tip ka mahadu kata gen ya ka culture custom aja pi kalau ka jinga lain ti yang ni ti ban balai ka sia pemni nama kim pun sud ka syllabus ka por bangi dang shong class 1 mo ki lower primary level ha por jumi ngim yo te ya kata kam don te ha syllabus te ngi kwa ba ha ba government ka wan ra ka ni ka initiative kum kan ya ade ban make sure ba ka custom ka culture ka tradition ni ka de ban rum asapa ka syllabus ni curriculum kenang ba ki kena kin yo ya kan ka cintip ya culture la jong adu tan rai ko mo men ne ba kan ka stage ka kena ki bat pati kai ka bang hikai ki bat sebab tinggi kuat bah ke sorkar kan berkat bah kepada mereka.